Eh, Melissa, wat ong siej kumta. Nga khlem leh ma nga ïa kane ka kam. Phi ïa teh ktien ne phi ïa teh khmut ruh ngim tip. Hynrei ka aiñ kan leh la ka jong ka kamram. Oh, sngewtynnat palat kein kata te. Nga kitbok kitrwiang phin ïoh kloi noh ka kam. U Sohjaw un ym lah ban kylla Sohthiang lano lano ruh. U Sohjaw un ïai long Sohjaw hi, un jaw beit hi. Bye, Bah. Bye, Hem. Mei, nga ruh ngan ïai kynmaw ki jingsneng, ki jingkraw ki jong phi. Hello, Donbor. Nga mut ban ong ïa me ba lashai me hap ban leit trei noh shapoh Shillong. Namar uto u khynnah um pat da nang bha me ban trei. Ngam i hun ïa ka rukom trei ka jong u. Kumno ngan bret ïa phi? Te ngan bret ïa phi la long ba nga bret ïa ka doh snam jong. Tang ba na ïing jong phi kin shah hi tharai. Ka jingkit jong u bapli ka long kaba khia shisha haduh katta katta. Leh kumno me? Katba dang bylla jong kiwei te hap hun hi katba pynïaid ma ki. Tang ba balei phim wan ïarap pynkren noh ma phi? Khnang ba kin shaniah bad kin shah ïa nga. Hooid mei, ngan ïai kynmaw ïa ka burom jong ka ïing ka sem. Khamtam eh ïa phi mei. शाणा दिमाग है तेरा। Haba nga ïoh manager kum me, hei beit pat nga ma nga pan kiew ïa me. Ka Melissa te ka dei shisha ka briew kaba bha briew bad kaba bha jinglong haduh katta katta. Nga ïamap palat ïa ka. Bad dei tang ka jingïap hi kaba lah ban pynïakhlad ïa nga bad ïa phi. Nga sngewkmen ka mynsiem ban ïohsngew ïa ki kyntien kiba thiang tam ki jong phi. Ni, nga da kwah shisha ba un long u baieit jong nga. Hynrei kumno kein ngan phla ha u, namar kam dei ka rukom ïa kynthei ba kan phla ha u shynrang. Ma phi te ba briew ba. Shem mynta jingshaniah ba pura. Phi kyrsoi da jingïeit ba nylla. Ma nga la tip, ma me la tip la biang. Kato lok sa shnong khlem donkam ban tip. Phi la por katba. Haba phi dei ka samla jong u, phim tip ei ei ïa kane ka kam ba u la leh. Ngam da sngewthuh bha ba kaei Melissa ka kren ïa nga. Tang ba lada ngam bakla ka Melissa ruh ka don jingmut ba ka itynnad ïa nga kumba long ma nga hi. Ngam sngew ïahap shaei shaei ruh, sa kawei ruh. Um dei u para jait, lada dei u Khasi te nga dang nang kein ma pyrkhat. Hooid ma nga dei dukha, ma nga la bun kato paralok Khasi baroh la kheiñ ïa nga kum Khasi lut. Ma nga pat, namar ba nga duk, ngam don pisa, sam